Shubor nakaslem jong unong san hima. Ke election ke longbek man ka sansnem te ketika kamram kajungi kumki Pak Nyokshong Snong ki bala toni kata ka benta bangin lek ban jet ikinom hikmat dengan penpau dengan kuat ya ka jing sokmen bangala da pendep ya ka kamram kajunga ban jet ya ikinom hikmat balai ban hikmat yang istesa Delhi te nagaliang jonga kumu emily nasuba ketbok ketwiang ya MP ban sajop naganeka one long parliamentary constituency bata ngaburu ya ka Singkarpat ba kathong ba akmat ka ba MP kinlay ban mikmat yang station Delhi kalong nak banta ban kentiu ya ka Roy Kapat nangta banisai ya kijing jong kipai ba kepada jong ka jela ke jongi kata ketika tong ke ba matam bata lapan pauru ya ka jing songu baka isoburam ya kipai ba jong ka konsensi borokuai kibala yami ban lejban tap ya ke buat ke jongki bat ngakat patu pa itu kibadang don halayeng bakin yami ban nalayem kilai ban tap ban pendep e karma ko joki nang ba ginyo ban penskam ya kataka rai ka ba ni kum ki paj ba ni don na ka banta bangin pa MP Satisha Delhi so komen ngane gasi ka ba kum ki paj ba nong song snong jong ka jala ka jongi jong ka hakaba kane khaknai terik ni yo e kane galat ya ka bangin ai la ka jong ka vote ka jongi ni penpau ko jing so komen hakaba kum ki pajba nong song snong ni yo e kane ka hok bangin jet e nong mi khmat ka ju ko por ni yo iru ba ki pajba nong song snong jongi hakane ka sen ka bamantang ni e ka jing mi renti ki jongki ban tap ya ka vote ki jongki bat kane ka pani ba ki pajba ki jongi ki ladon ya ka jing sutho hakaba kajing koridor naga banta bangin ai ka vote ke jungi naga banta ka MP election ban mi khmat sapo parliament ban naga ju ko poru ni khmilenti ba ki pajba kinjit ya ubri ubadai ubala sisha ban ra ya ka ne ka jala ke jungi bat khamtam ya ki mat ki ba pher ba kum ka jala ba awai ni ya kendo